jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 8. U bseiñ u la long uba kham sianti ban ïa uno uno u mrad khlaw uba U Trai U Blei u la thaw. U la ong ha ka kynthei, hato U Blei u la ong, phim dei ban bam na uno uno u dieng ha ka kper? Kata ka kynthei ka la ong ha u bseiñ, ngi lah ban bam ïa u soh jong ki dieng kiba ha ka kper, hynrei U Blei u la ong, phim dei ban bam ïa u soh jong u dieng uba don hapdeng ka kper. Phim dei wat ban ktah ïa u ïoh phi ïap. Hynrei u bseiñ u la ong ha ka kynthei, phin ym ïap, naba U Blei u tip ba lada phi bam ïa u, un sa pynpeit ïa ki khmat jong phi, bad phin sa long kum U Blei, phin sa tip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kumta haba kata ka kynthei ka la ïohi ba uta u dieng u la long uba bha ban bam, bad u la pynsngewbha ïa ki khmat, bad ba dei ban bam ïa u dieng khnang ban dup stad, ka la kheit ïa u soh jong u bad ka la bam. Ka la ai ruh khyndiat ïa u tnga jong ka, bad u ruh u la bam. Mar kumta ïa ki khmat jong ki arngut la pynpeit, bad ki la sngewthuh ba ki la long kiba lyngkhuid. Kumta ki la suh lang ïa ki sla dieng dymbur bad pynlong jingpyñ jingpyñ na ka bynta ïa lade. Te ki la ïohsngew ïa ka jingsawa jong U Trai U Blei ba u ïaid ha kper ha ka jingpyngngad ka por sngi. Bad u briew bad ka tnga jong u ki la ïarieh ïa lade na khmat U Trai U Blei hapdeng ki dieng ka kper. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 32. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh, uba ïa ka pop jong u la weng noh. Suk uta u briew ha uba U Trai um pynkit ïa ka jingbymman, bym don jingarsap ha ka mynsiem. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh. Ha me nga la phla ïa ki pop jong nga, ngam shym la set ïa la ka jingsniew. Nga la ong, ngan phla ïa ka jingleh palat jong nga ha U Trai, te me la map ïa ka jingtngit jong pop jong nga. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh. Kumta to ai ba kat uba ngeit un duwai ha me ha ka por jingshipa. Ki jingshlei um ki lah ban kiew, hynrei ïa kum uta kin ym lah kot. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh. Me long ka jaka rieh ïa nga. Me da ïa nga na ka jingjynjar, me ker ïa nga na ka jingpyrta ka jingpyllait. Suk uta uba ïa ka jingleh palat jong u la map noh. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 31 haduh ba 37. U Jisu u la mih na ki thaiñ Tirus bad u la ïaid lyngba ka Sidon shaduh ka duriaw Galilea. Da kaba ïaid lynti na ka ilaka 10 shnong, te ki la wan lam sha u ïa uwei u briew uba kyllut bad uba don ka jingteh u thylliej ha ka jingkren jong u, bad ki la kyrpad ba un buh ïa la ka kti halor jong u. Te u la ïalam ïa u marwei bajieh na u paidbah. U la bsuh ïa la ki shympriah kti ha ki shkor jong u, u la biah. Bad u la pyndei u thylliej jong u da ka umbiah, bad da kaba khmied sha bneng u la ud. Bad u la ong ha u, Ephatha, kaba mut, to long ba la plie. Te la plie ïa ki shkor jong u bad la pyllait ïa u thylliej jong u, bad u la sdang ban kren beiñ. Te u la khang ïa ki ban ïathuh briew, hynrei katba u nang khang ïa ki, katta ki la nang pynbna shitrhem. Bad baroh ki la pynlyngngoh haduh bym lah batai shuh. Ki la ong, katno u la leh bha na dong sha dong, u pynlong wat ïa kiba kyllut ban ïohsngew bad ïa ki bym lait kren ban kren. Ka Gospel jong U Trai.